Haba jubab ka jingkli na kilat pathai kubor halor ka jingyo ya kilat kilanti ban pen khalam no yo MP ka Lok Sabha bamenta na Shillong parliamentary seat uba Vincent H Pala jong aseng Congress uba mi khmat mentala laisen na kani seat ka Dr Maisel Amprin ning do ka kertong jong National People's Party kala ong ban nadu ba ka Election Commission of India kala pen banaya ka election ki kendon penya election kum ka Model Code of Conduct ru kilatai kam ki ba mana ya ki kertong ban sei kerteng uwei ya uwei pat. Ya kani ka Dr Maisel Amprin kala jubab hadin ka jingwan tap kerteng jongkai la de ban ya ai rang ha kani ka election ban wan ka ban long ha ka khat khandai tre uya yong arja arpusau na Shillong parliamentary seat kala ong ba yamanta ka pan jing kershan na kipat ba bikin ai ha ka ya ka jingshan ya ha ka NPP ban job ya kani ka election itu bisa Kongres mengenai ke parti kepada komisi taman penilaian dengan election MP nomor berapa yang bukan laisir election parliamentary seat. Ka Model Code of Conduct kala de pathal parti yang ni wajib sim kerteng jong ki parti wajib sim kerteng jong ki candidate bat ngan ngap ya ko hukum bat ka an jong ka Model Code to phi ki pala yale ne ki bampat yale ru kam lei to phi ya ai la ka jong ka hisa ngingin ai la ka jong ka promise ka kular bat ka kular ka jong ni to ngai bakam don jinge dei bat ka pisa ti compare la da ki ki mudon kunta nga ong ipitang kaway ngingi wan ban syakri ya upad ba ban ya sad ban ya tantalay ban ya kawang ti tingkat ki party men and women ki leaders jonga let's say ki shongshit namar bakas kamong donot aba pikiran tambangati nganum kran yinu bat ngaju ahi kaway jingker pat ki baya yalap election bat nga suman na ya kentok re yinu kam lele la daki kentok paki mrepin ong sukum no habala mlin kani ko kom ni election community tarai kin se kawang ben lambanga tengam kawang yinu bandalong kabala lele dala dep election ko nginya trilang na kita ki bala long MP shwa ai put ai bor lem yang ngan sawan sukiban pan ka jingerap yo pikam itu ikibrio hapo parliament kani katay ngan tle ka badai nganum bo shun yinu nganum bo ko yinu ngalap pen I ha ka jing dele election jungi sansin ngim jubo ko ngim jubo not ka election beli election ka sarkar jungi kan syarai ka syakri yapi ha kom Habakali halor ka jinge tray jong ka United Democratic Party bat ka Hill State People's Democratic Party ha ka Regional Democratic Alliance ka Dr Maisel Amprin kalaong bakam kwa ban OEA bat ka syong hagi pat ba ki ban ay ya ka rai si kataru ka diga jingkali ga ba kitmu ban tenjo yang pipok yang bangan keren sni sa kay si ong yapi nganum keren sni re le pi na kanu ka uniform jupi kala bande ka ba blue ka ba green ka ba pink ka jongate ka de ka symbol jong ka kot bat nga hite nga de ka NPP to pi ki pat ba bot lam yang mo pi ki press ruton nai daya penpautan kata ka jingyatan terlai ki breu namar pi pen klumario pat ba la da pile kumta to se kam thanda no kani kam da de ka election ka kum ka MLA kani ka MP to se ginya pentai lang Haswa kani ka Dr Maisel Amprin kala kran halor ki thong trei kam jongka la da ka sha jet kum economic khmat chaka ying dorba thau ain Lok Sabha bat kdo ba kan trei ban pen mantoy ya ki pat ba akabaning kok asungo rom palat ya ka party National People's Party namar batala aya nga kani ka lan ka kabuksiar bangan man siya khmat kum kasa ka nominated candidate jong ka party te ka jingkli ka bapikli nga kalong hato nga ladep penkre nem yala di haduk kat mentah berkejubab jonga kalong kebatikna kikli yakinong song syakilai pun riu tuli ki constituencies bat kli yaki lada kadai nem kajing shisha bangalayu kejat iwei pa iwei I constituency hakilai pun riu tuli kita kisipara ki bangaong mangangan hapan syarai ngala dep rung teng iwei ar lightly kisnong ki bakham he balada pikli ngalalek shim ne em ya kajingker ku na paro ki lai pun riu tuli ki para ki men ki jonga ngoong ipi hoot ngalale ikata ngam shim yat lachu na kinong kursan jong kapati ngam shim yat lachu na kinong sin shar snong ki daloi ki raj ki sim rang ba snong ngam shim yat lachu na
kita ki nong ya side na kabanta ki patba ki members jong ki NGOs ki bapher ngala kendu ya kinong yalam niam ki bapher baro kinong yalam niam ngala lek mangan shim ya kata ka jinggur ku jonga bat ngasngau ba ni lapen kre kat ni bat ni lalong ki balapen kre ban ya le ya kani katma ya ka jingjob ngam sngu dei bangin ong laningin penbena mangi ni shudwai ngin tre shitom ni dwai pat bo ublay umpun kentang hakani ka jingyat ka jonga ngala kendu lut ya baro ki political leaders jong baro ki bogoni ki political parties laya kendu ki MDCs baro ki badon hakani ka sektor ka jongi laya kendu ki MLA ki badang don ki badang long MLA ringkat bat itu ki bamdei syu ki MLA ru ki parolok parajor ki bajiat trayak ta manga naduk ki snem mangawan long MLA na kabenta 16 East Shillong ladapi om hato ka jingpen kre kalabit kalabyang mo an ong ipi kadang don kalenti bangin nang pen scam ngin nang tay nang pen bhangin nang ya slok namar hang ni ha ka jingele MP ni hap ya khat ya wer ya kinong song snong lak don ha kanu ko political party laki don ha kanu ka jing tre ka jing ta ka jongki ha ki snong ki tau ki jongki and menta ki sang halang ro ki dawa ya ka ILP kaba ka sarkar India hadu menta kampa ya garai ada it will grant or it will not grant ILP to be kali awada ki ngam don benta ban ya khana ya kita ki kammo namar ngampat dai ru ka MP ngadon kendit kata ka jingtip ka mahakum kani ka por badon kata ka moral code balik ka kwa man kren ni kita kikam nganum kren nga ai tang ka we ki jingtip ki long sosno ki wat ku slide don CEA ka ban operate ka state simple nga ong ipi ngampot long MP ru ay nga bangan liwatin tip siya ay ka don nga ngamla bangan batay ki namar ba ka moral code kam siya ini pati hukum tang batik na ngataray ngan sa iyo juba ay nga kandit ka po job so ay nga ngalalum shibun kita ki jingtip ha ka jinglet jonga siya kini dislong ki badon ha kita ki liability ki constituencies bat ngayu iba ka baningkong e kaday hakatu katni stang katu katni teli ki constituencies ombaro sa kumbalay po 100% ki constituencies ni happen klan ban ya kren bat ka sarkar kami ban wanra ya ki surok ki bapher ban pensuk ya kalik kawan ki nong song snong ka sarkar kami kadon kamban ngap ya kata kapaan ngayu iba ka network hakikat tu kat ni teli ki snong ki thau kadang long ka baduna ba kumbanyo ko persen ka network ka bit ka biang kambalay po 100% biang ngayu i ka long ka batlot bat apa pikiran ya kita ki schemes ki bapher ba wanam jingerap ya ki long song snong lada ka network ka long ka batlot takamut ka link ka jong ki nong song snong syakata pan apply ya kita ki schemes kan day lupa ka way ka jing e ka bakraw kabalay ngala syemba ki jing e jong ki long yeng long sem kata ka gas kaday ban poy bah sa gas ka bawan masarkar kami lembaw tau menteri ramba kaday ban poy bah siya ki kendong pensrot don supply ka babit ka babyang ni happen klan ya ki agencies ki bapher ban yarap ban pet baka gas ka poy siya kinong banginom let ya pom shu ya ki ding ki set panginom ya pan snail pun junor shu kita ki klaw ko tetap jungi ladap hiong ya kinong song snong jungi bangin IP kini ka jingkla nakabenta kata ka climate change pekpat baki agencies kin penpoy ya ki gas ya ki long sem kabaar ka jington kam ka long sem apa pang basitom kerki kinong song snong ngalayo i bat ngalayo snong ki jong kiskor babanling ya kata ka adhar sa kata ka MHIS bat kata ka agency ka badon ha central government ka slem ha bonsin ngido ya ki mensin ki bakordor ki jongi namar ba kita ki agencies baro
Kim tray kam wood bat ngi hap man let ya keren bat ka sarkar kami bak so bahaya kata ka PM abim na ka scheme ayo kata ka PO ka jong to prime minister ngi hap ban pet bak kidi bandon ki kendon pentri kam wood na kam ta jungi pin up hado ba ubriu undala khlat ya ka mensin tu ban ong nyo ya kata ka MHIS ti kataru ka dei ka way bat ngiyo iru ba kini kinong snong kiot bha ba ndalek pha sumar shabar jong kajilla namar ba omdon da koi kelenti ki banlek sumar shabar ki syam jing e ban yo ya kata ki centers ki bangila dep panel ban ni hapan ya keren ya kani ka kamru ban ka sarkar kami ban ya rap ya ki pat ba jongi kabalai pat ngayo i por bangayat lenti jonga kadai ba ki pat ba kim song tho bha ya kini kiskin sarkar kami subo menta ngayo iba kibriu ki ut bha ya kata ka ration card tinga shekli bali pimyo yo ration card ban kita ki babuni kibriu yo tang jong imiit ki longyeng ki lanang buon ha kinong kendong bat kaniru kadai ka banta jong ki MP ban ya khana ban ngasngo ba kiniru kadai ka we bang hap ya keren sakaway dia ka bangalum jing tip por bangalek kini ki kendit sngi kini lai pun utili constituencies kalong ba kata ka scholarship ban apply ru ka jenjang ya kinong snong khamtam sya ki jaka baduna ka network kata ka umbrella scheme bat ngi hapan pet ba yangi hi ki ba song sya kini kithan ba khamduna kita ki jingyo jong kata ka network na kidaw ki bobon kala bandai na ka topography kata ka jinglong jingman jong ka jing telep jong kita ki areas babon kita ki hills ki bon kita ki lom tingin hapan ya keren bahaya gani ka kamban na kabita ki jela ko mangi mat ki hapwan ta ka way pat ka lenti bat ka jing pen slam ban release ya kita ki scholarship semarkas kas jela ngatip bahadin bangaladon ha ka sarkar boper bon slam ngimla ban lei namar kani brokhot ka hapa ka ti jong kini ki government central government departments ti kata ngayo itin nang ta interestingly por bangayat na kaway kasnong ya kanu pun ki kanwon taki SSA teachers ki pamyo ya kata ka salary on time ka plan jong government of India kajing sa umdum jong ki babon kataru kelawan sa kajing pentip jong ki anganwadis but kita ki helpers asha helpers kita ngalakon pun kita ki kanun bat ngayo iba kini berkat lang ngambak lang ki hapat ka jing tray jong MP na ke ne ka MP bat ngan let tu klarbet ngan rung man ka officer kar bat ngan demand baka de bandon ka jing pen kelat tengkat pimna ban kerentang haying dorbar kawan ki hap ru wan let ban Shna ya kata ka layosen lani kata ka jing penya dei jongi ban sarkar kami lemba ka jing ya pen keren lem ka sarkar jelat tekani ka dei kata ka lenti ka pathumai ka bangi kerwa syo upat ba ka sarkar jela ka sarkar kami bat ka MP intray lang kaway na ya kren sa kita kibig issues kumbanga yung mga ibanga yung ikatakap kayeng baduk lambak langa kung ka PMAY naman kung ka MLA nga ngamyo na kata po constituency tingan dalit siya ito kinong kikren yung nga ikata kinong apply siya jarmut bayo ng ako samut nalor kata ka jarmut ka maghihap tep ihap tep ikit form di bakumno hihap ay ikot iyo te videos ru ki kata ka rukam execute ya kato kaskin you sing hindi ban penbun kam than yi ki pat ba namar ndaki la yo pat ya katu gajing ku tang kata kalenti baki ya ju ki dom no bat ki kisngau salian no tingas ngau kini berkat kada kimde ki kamram jong MP tharai de jong no tem ay nga kata kalat bangan nanle Dari
habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka batau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya